Hakasau tarik uno opera araja arpusan u secretary ka executive dorbar hima sora uloyo priang ya kajing tho na ka office u deputy secretary ka executive committee Jngohkai Hills Autonomous District Council halor ka phang ka baong kajing mudoi persya ya ka rai us im sora ka bayadai bat ka adong shnong lajdu umblai maupu bat laj lendom Hakate kajing tho laong bakal don kajing pentip kabala wanra syaka executive committee ka KHADC kat kum kajing mudoi haka arpoi tarik unai wing araja arpusan bagi Jaka Jngohkai ha Daiñthlen bat Weisawdong ki don ha padeng ka Jingīa-kajia bat kajing keli halor kajing Pynïaid ya kita gi Jaka Jngohkai kadang sa teng Laong badak kabasyam kabu ya Jingīa-kajia badang sa teng usim balaklat no bat kedorbar hima sora kala syam Pynïaid ya kita gi Jaka Jngohkai bat lum pisa bayrong bat kiwe kijing siu Shu lawan ra syaka executive committee bakadon kejing de bat ai Jaka pathar kumju kijing tei ki balashna hajan bat marjan ki Jaka Jngohkai wat hapadeng Jingīa-kajia kejing tho kala ong bakal long ke badon kam bakapisa pat ba kadai ban bu bha karba ompat dep penbet yaki kam ya kajia bat bante la kam yaki jing tei hakite ki Jaka Jngohkai ki bahap hakari rat Lapen sengaw bau secretary bat ka executive dorbar hima sora ban but hinyotli ki kendon kata babaro ka jinglum ya kapisa lani kiwe ki jingseu haki Jaka Jngohkai badan Jingīa-kajia balalum da ka hima sora daiban sange shi sendan kabaar kalong babaro ki jingde ki jing IT ke jing INOC lani kinu kiwe pan ki bayadai bat ki Jaka haki tei ki Jaka Jngohkai bat ki Jaka bemarjan lakhang tat hadu bandapen bena dakum pan Kababut kalong bagi jingtei ki jingshna bat ki kam kentiu ya ka roi kapar hakite ki Jaka Jngohkai ru lapen sange shipor hadu bandapen bena da kumwe bat benrap ba unong lumpisa dei bantung da ka council baka benta ban Pynïaid bat ban pet shipor ya ka jing lumpisa na ki Jaka Jngohkai Labatha banang ni sakmat dei ban ken show ban lumpisa da ubriu uba itu da ka council om da unu riu shimet ni ki nongket kam ka hima Shu laong baga executive dorbar hima sora kade banya trailang bat unong lumpisa bat deiban kiar na kabatuklar haki Jaka Jngohkai bat kanu gajing pen ken ya ka hukum ken ngat haki kendon an ki bating Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam badon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya